Kublai pi baru kini kilongki kubor bam dagasngi. Halor karai balapan menada ke yang bishar jungkari Bangladesh da kabarai penyap yakam jurang ba adu barim ke Bangladesh kata ke Sheikh Hasina menta kala banwanra jung ikari India kumno banrai bat ban jubab shika Bangladesh namar ke Hasina hadu menta kala sa India nadu ubnai Agas jung usnam arhajar arpsau. Ndoi ke India kala aidang ba kadang bishar nya ekani kakam hapo kaphang jungkaan hapo kari bagi jingkit kri jungka jingete gular. Ka kinhun bishar ka bran laingut ki dekhot kalapan mena ba ka Hasina bodu menteri kampo yeng barim ka Bangladesh u Azadul Zaman Khan ki don kti ha ka jing pelong ya ka jing penyap ki rupat ba ha Bangladesh hadin ki jingi ki balane na ki benai. Ndoi ka Hasina kalapan mi ya ka jing persha na India da ka bakentat ya ka jing long hok jong kate ka jing bishar. Kala batai ya ka jing bishar kum ka jing bishar bala shuthong da ka bakentho ba ki jing keno persha ya ka kim don nong rim. Haba penpau ya ka jing long ba jenjar jing ki jingjia kala penpau ba maka bat ukhan kila le da ka jing sngotu ba kila persang kumno ban penduna ya ka jing do bat ka jing yap jong ki brio. Kala banjur bangila dukno ya ka jing sensyar halor ka jing long jingman Henry ban penpau ke ika belajia kum ke jing sya thombor bala thmulupa ya ki nong shong shnong kalong tang ban puli bakla ya ki jing shisha. Da ka babu dang ya ka rai kum ka bano shilyang bot kum no tang ban ya nong ha ka san hima sima. Ki jing penmena bala penmi da ka tenat kam po ying bot ka tenat kam bari hadaka kila kentu ya ka New Delhi ban penkriak no ya ka Hasina bot ukhan klam da penslam syo. Kawai negi jingpin na jung sorkar Bangladesh kala ong baka long ka bom yadai bat ka bak penja aburam hadu kata-kata ka hok ya ka nugu kariban ai jakari ya kini ki brio ki blasha rai penrem namar ki kamrunar persha ya ka long brio man brio. Ngi kentu ya ka sorkar India bakan IT mador kini ki arngut ki nong sya rai penrem syaki borsen syar ka Bangladesh kadairu ka kamram an na ka benta ke India kat kum ka jingete kular baladan lupa dan kini ki arteli ki ri. Ki bor ka ri Bangladesh kila ban biang bat ong bakala dep ban IT ka shiti diplomatic note ha ubnai December jong usnam bala dep ha ka ba da ka ba karpat tikna ya ka India ban penpai no ya ka Hasina kat ba ka India kala kam bakala yo ya ka shiti handai kala kiar ban grand pat ba ha ka benta kat ba ka jingpen bor ka nangjur unong ai jingmut an jong ka Bangladesh u Azif Naz rule Ulapenna baga Dhaka kan sapa biang ya ke shiti ke bapen scam ya ke jingdawa jongka ban IT no ya ke tika kam. Ula ken thok ru balada ke India kadang ya biteng ban pensa ya ke nong penyap briu te ke India kadai ban sngotu ba kadai ke jingyale persha. Ka Bangladesh kala ai dak ru ba unong ai jingmut jongka ha kaliang ke jingyadari u Khalilur Rahman unsara ya kani ka kam ha ka jingnek jingok jing ushi India ka bala ban pelong ya kani ka kam kum kamat ka bakong santam na ka benta ki jingikren hapdang ki alyang mamla.